Phi ka ne ka de jing khaput ka bala plat liam ke pek nuksa ka nongba nagalan ko ngin yikhun pek nuksa kum ka Government of Mizoram kong rapiwan biangin peniap bol khoj Henry hajaka baka sarkar Meghalaya bakan yakhun ne ka pen I la ka jong ka bor kum ki tari muluk Henry ka pen bana pen ban khang internet kumno pen khang internet habaki khna school ki samla ba par mentak tan habdeng jong jing le sam hi kan ka jing simra jong ka sarkar ka bangim la ban pedang hajaka ban pen ibor hajaka ban yada ya ka jaj benreu hajaka ban aimen sim ya ka jaj benreu wat habdeng ka jing sha ngat ka tang slo jong asam hajaka ban le ya ka sarkar asam ban ptha ya ki bor police ya ka department badai ban le khnang baganok asam kanom linsu anes khamat pen bana pen ban khang internet klong ka ka bakla pen I ka jing khawput ka jing plot ka jing ting bat ka jing longyang ko ngo man ka por khamat ka sukar asam